Ngine galiang jongka Ribhoi Christian Fellowship Shillong ngidon hangne ban pentip ban khot smubhai philang baro sya ke jingrakhe kalengkhu snam jongka kanhun RBCF Shillong kejungi kaban ru pulai ngidon hangne nadu advisor jongka kanhun RBCF Shillong jungi i Mr. JMR Makdo ngidon ru hangne ya chairman jongka kanhun jungi i Dr. K Makdo ngidon ru hangne ya i secretary jongka kanhun jungi i Master Penkrau Dorpang nakaliang jongka RBCF Shillong ngidon ban pentip syafi ba ya kini ke jingrakhe ke jungi kanlong ha ka khat ar bat khat lai tarik jong bunai Julai arhajar arpsan kum ke jingpen kan mau ha ka khat ar tarik kan don ka children program ha ka por shibaji no phai smi bat kum ju na ka bentang ke jingi seng pai ba ngin long ha ka khat lai tarik ha ka por khat ar baje no phai smi Kajaka kanlong hangthi apo dinam hall Jayau Shillong namar kata nagaliang jongka RBCF Shillong sasisim ia khot ia wer nakapenta juki lang baro kilong kemi kilong kpa ki khun samla ki dkhot ki barim bat ki batmai jong kanega kanhun RBCF Shillong kujungi ia kaba phiniawan syaktai ke jingrakhe kujungi kawan ru pulai ke jingdon rangkat ke jongpi kan penram kan pensungan ya kene ke jing syukri blai ke jungi wan sya kene ke jing syukri ke jungi ngini oman ke jing kerku lengba ke jing ruai ke jing duai bat kerpang ro na ke bentak kubor na ke tin ke jong blai tat hadu ke tai ke sngi ni ai ku blai pilang baro to blai jong ke jing sup ni op kerku ipi ni alami pi ya ke lintiai ke jongpi ya ke ba pinla ban poi ke besok hadu ke tai ke sngi ku blai syukur